Yoroi try perlo mga i-member chang sa pat ngapadang subhay pi siya ka YouTube channel kajing patamay perlo matang sin ya patang yak episode kabaar jong ka video ka baladap ka jongi ban shopping sedang perlo tu padam kiri kniat ha kajing tuai aw boleh ka jing babne ni klimat try kan ai ka buram ka jing ro shmeng ai go ime try kan ki bar ka bam le nam ta ka jongi ime pi we ngai go ime try kan kham tam mam ran kala ban ngim ai ka mer ba koi ba khya hani klimat try kan advice ka bar kala ba ngi ka bagin pule ka tin ka jong me yara bing ya try bagin la ba su thu ba cham phang ya tin ka jong me ba ka kong san ka de bagin but ya ki try kan ran ni lo ki be ki pop ki patulat ki brunas ko ma ki pop kan jing baro di sui pan amen kamat ka bagin ya kren matas ngi ka de phang ka jing em ha ka hima uble ka jing em bakala khongpong timta si de pe na mathayas kalong basan ka khon ka bakhan lai hadu khan rio phi long kamlu ka parthai tilada kata kamlu kala kala blat da e on pen bha pat ya ka nadu kata om tan kam shu ya ka hendrei tang ban bread no shabar bat ban yu ya ka hapo ki kjat ki brio phi long ka jing shai ka parthai om la ban bore ya ka snong ya ka balabu halor ulum lemne kim ju thang ya ka sharak ban bo ya ka hapo ka shang hendrei ha ka ding pen yang sharak te ka pen sha ya baro ki ba ha ka yang to pen sha kumta ya ka jing sha jong phi ha khmat ki brio bakin yo I ya ka jing le ba bha jong phi bat yo ya ro ru yo khpa jong phi ba ha ki beneng hane parlo ka khin ka jong ble kala ong ba kalong ka bas ngau tan nat bha hangni parlo ka jinge ka jongi ngimla ban bore ya ka ti hangni parlo ngila ban I balada ka jinge ka jongi ka jano dan ki ban yo I ya ka hangani ka khot ka bangilai puli hangni jisu la aya ka jing I thu om ka jing batha hangni ka long ka basai bha parlo hangni ka ong ba phi long kamlo bat phi long ka jing shai kalong ka basai bha ka jing kren ka jing pen I thu uble yangi we pi we hang ning yo I ba ka mulu ka don ya ka bor halor ladi bat ka penne pensa ru nyo I pat ya ka jing shai ka don ya ka jing yo I bat ka jing shisha bat hang ne ka ong ba ka jinget ka babure ka long ka babam lar kam ya kan ka jinget ka bangi dan gila pedan kam ya ka ha ka no ka por ha ka no ka jaka gila pedan kam ya ka kom ha ki social media ha ki jaka trai ki jongi ha ka jaka ya jaka yeng ki jongi ban bun ki jaka ki bangi gila ban pen I ya kan ka jinget ka jongi ka bas khau tanat ka dei balada ki yo I ya ka jinget ka jong phi ki yo I ru ya ka kam ka jong phi tilada om yo I ka jinget ka jong phi te om yo I ya ka kam ka jong phi ru tilada om yo I ya ka jinget ka jong phi te on om yo I ya ka kam ka jong phi ru ti parlo nga bu ya ka we ka jing kali ha phi we pi we hang no phi bore ya ka ta ka jing shai ka jong phi ka ba phi dan parlo be e janga to kali jing kali ya la de ba to pusan ya ka ba to perkhat ba ka e ka ba phi la ban penan kam ya ka ta ka jing shai ka ba ublel aya phi ba phi de ka ta ka mulu phi de ka ta ka jing shai parlo ublel la pen itho yangi sha ka parthai bangi ngi de kita ka jing shai bangi ngi de kita ka mulu jong ka parthai titungin long ko ba ublel la pen itho yangi to ble kut khui phi parlo sa sen pat ban bagin sekundo biang pat ha ka we ka video